Ka khubor kaba nga kwah ban kren bad ban ai ha kane ka por kaba mynta, nga ngeit kane ka khubor ka ktien jong U Trai kan long ka jinghikai kaba khraw ïa ka jingim ka jong phi. Kane ka khubor kaba nga kwah ban kren mynta ka ong kumne: Ki ktien kiba phi kren ki kylla long shisha. To ngin ïa bang ha kane kaba jam kane ka por, ki ktien kiba ngi kren ki kylla long shisha. To ngin ïa peit na ka ktien ka jong U Trai. Ki ktien lane ka ktien kaba phi kren ka kylla long shisha bad ka kylla long thik kumta kaba phi la kren. Nai ong ba ka ktien ba ïoh-e, kumba ju ïohsngew ki briew kiba ong ktien ïoh-e, pyllait kaba mon, kren kaba mon. Wat nym sngewthuh bakla, ka ktien kaba ngi kren hap ban ai jingkheiñ. Amen. Kawei pa kawei ka ktien kaba ngi kren la bha ne sniew, ngi hap ban ai jingkheiñ. Dei na kane ka daw, ka ktien baroh kaba ngi kren ka kylla long shisha, kumba ka ktien jong U Trai ka hikai bad ka ïathuh ïa ngi. Amen. Haleluya. Ngin ïa leit ban peit na ka ktien ka jong U Trai. Nga buh ka nongrim na ka shithi kaba nyngkong ka jong u Petros, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 10, kaba ong kumne: Namar jar uba mon ban ïeit ïa ka jingim bad ban ïohi ïa ki sngi babha, to un khang noh ïa u thylliej jong u na kaba sniew, bad ïa ki rmiang shyntur jong u na kaba kren ïa kaba shukor. Peit, uno uno lane kano kano kaba kwah ban im riewblei lane ban ïohi ïa kita ki sngi kiba bha ha ka jingim ka jong phi, ka long ïa kaba mynta lane kaban sa wan, ka Baibl ka ong, to phin khang noh ïa kata ka ktien thok, ktien shukor, ka ktien lamler, ka ym dei ban mih na ka shyntur ka jong phi. Kane ka ktien ka jong U Trai, da kaba khang noh. Ka mut nym kren ïa kaei kaei ka bym dei, ïa ka ktien thok, shukor, lamler. Namar ïa kata ka ktien baroh kaba phi kren, ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba phi hap ban ai jingkheiñ ïa kata. Dei na kane ka daw, kawei pa kawei ka ktien kaba phi kren ka long kaba don bor. Peit shane, ka ktien kaba phi kren ha kano kano ka por kaba phi khlei lane phi kren, ka Baibl ka ong, na kata ka shyntur hi U Blei un bishar. Amen. Te kawei pa kawei ka ktien kaba phi kren, la phi kren bha ne phi kren sniew, ïa kata ka ktien phi hap ban ai jingkheiñ. Namar ka Baibl ka kren ba ka ong, namar ha ka shyntur bad ha u thylliej ka don ka bor kaba khraw. Ha u thylliej ka don ka bih kaba khraw. Ha u thylliej ka don kata ka sngi kaba khraw ban pynïap bad ban pynim. Amen. Dei na kane ka daw ba ka ktien kaba ngi kren ka pynjot bad ka pynkyntiew. Ta ka daw kawei pa kawei ka ktien kaba ngi kren ka don la ka jong ka nong kaba khraw. Peit ko kiba ïeit jong U Blei, kane ka dei ka ktien kaba nga kwah ban kren ha kane ka por. Sangeh noh ban ïathuh lypa ïa kano kano kaba sniew ïa ka jingim ka jong phi. Bun ki briew ki pynjot da lade ïa lade da ki ktien kiba ki kren. Nga kwah ha kane ka por kaba mynta, haba phi sngew ïa ka ktien jong U Blei, lada phi leh kumta, kylla noh. Ngim dei ban pynjot ïa lade, ïa ka jingim lade, ban ïathuh lypa ïa kaei kaei kaba sniew ïa lade, ïa lade. Stop noh, sangeh noh. Namar ngan ong ïa phi, don bun ki briew teng teng ngi la long mlien ha kano kaba sniew, em. Teng teng la kren la ka kren, teng teng la ïa pynbud, la ïa pynbud hangtai. La long beit kumba phi pynjot ïa ka future ne kata ka lawei ka jong phi. Phi shah ïohi kumno ban phin sngewthuh ïa kane. Sangeh kaba kren lane kaba ïathuh lypa kaba sniew ïa lade. Shait kren, shait ong bad ki briew, ni nga te nga pang. Ni tip shuh lashai jia ïa u. Ïohsngew ne em? Ni da pang ïa ni tip lashai jia ïa u ïa nga. Ni ïa lashai ka sa kham pang, kham khraw, ka sa leh kumta kumta, long kaba phi ailad ïa katu. Amen. Da kaba phi kren kumta ka jia long thik. Ki ktien kaba phi kren long beit ba phi pynskhem ïa kata kaei kaei kaban sa jia, kaba ban sa wan. Te na kane ka daw, ka ktien kaba phi kren ka dei ka ktien kaba don bor haduh katta katta. Kawei pa kawei ka ktien kaba mih na ka shyntur jong phi ka long ka bor kum ka dieng, ong ka Baibl. Kawei pa kawei ka sur, kawei pa kawei ka kyntien kaba mih na ka shyntur jong phi ka long kum ka dieng. Dei na kane ka daw ngin ym dei ban ïathuhlypa kaba sniew ïa ka jingim. Long kumba ong u Jakob na lynnong kaba 3 dkhot kaba 6, naba u thylliej u long kum ka dieng kaba bam duh. Phi tip ka jinglong jong ka dieng kam ju map ïano ïano, ka bam duh beit. Te ka bor ka jong u thylliej ruh ka long ha kata ka rukom. Ki ktien na kaba phi kren ruh ka long ha kata ka rukom. Teng teng phi sngew kumba ïa pynbud paralok. Ne, phi ïa pynbud paralok, phi ïa kren lang, phi ïa mynjur lang paralok. Ym dei ban leh kumta. Stop noh. Kaba ïathuhlypa kano kano ka ktien ka bym dei. Amen. Kaba kren ïa lade, ni nga pang kumne, tip ja aïu, la step la sta ïa nga. Ki khun jong nga ki ja aïu. Nang ïathuhlypa ïa kaba sniew. Kren beit ïa kaba bha ba ki khun jong ngi kin bha kin miat. Haleluya. Teng teng phi kren ïa ki khun ki kti jong phi da ki ktien ki bym long, ki bym long, long kumba phi ïathuhlypa ïa kaba sniew ïa ki. Haleluya. Nga kwah ban pyni ïa phi kane ka ktien ka jong U Trai ha kane ka por. Ngin ïa pule na kane ka ktien ka jong U Blei na ka kitab Proverb ka lynnong kaba 18 dkhot kaba 21. Ka ong kumne, nga ngeit kan ïarap ïa ngi ba ngin sngewthuh. 18 dkhot kaba 21 kaba ong kumne. Ka jingïap bad ka jingim ki long ha ka bor u thylliej. Ka jingïap bad ka jingim ka long ha ka bor ka jong u thylliej, ong kane ka ktien ka jong U Blei. Dei na kane ka daw ki khun ka jong U Blei, ngin ym dei ban pyllait pathar ïa u thylliej. Ngin ym dei ban kren katba tuk, katba ta, kynmaw ha kawei ka sngi phi hap ban ai jingkheiñ ïa u thylliej. Phi hap ban ai jingkheiñ ïa kaei ka ktien kaba phi la kren. Ka bor jong ka jingïap, ong ka ktien jong U Trai, ka shong ha u thylliej. Da phi kren ïa ki ktien kiba long negative, ki long negative. Bad lada phi kren positive, ka long positive. Amen. Haleluya. Da phi kren mynta ïa kaba sniew, shu buh mynta phi bam ïa ka jingbam, phi bam ïa ka jingbam, phi ïohi u jingbam, phi ong, ni tip kane u jingbam dang long ne ym long shuh. Ni tip lada nga bam u jingbam ïoh sa nga sniew kpoh. Haba phi bam ïa uta u jingbam, shisha phi sniew kpoh. Namar balei? Phi la ïathuhlypa ïa kata ka bym dei. Hynrei lada phi ym mut ban bam, nai bam, hynrei phi mut ban bam, nga bam beit ha ka kyrteng ka jong U Jisu, nga pynkhuid ban nga bam, kan ym lei lei. Amen. Ki ktien kiba phi kren, ka Baibl ka ïathuh ka long, lada phi kren negative ka long negative, bad lada phi kren positive ka long positive. Lada phi kren ïa ka bym dei ka long bym dei, bad lada phi kren ïa kaba dei ka long kaba dei. Dei na kane ka daw, ka ktien kaba phi kren, ki ktien kiba phi kren, ki kylla long shisha, ki kylla long thik kumba phi la kren, ong kane ka ktien ka jong U Blei. Ta ka daw ngim dei ban ïathuhlypa ïa kaba sniew, ym dei ban ïathuhlypa mo, ban ïathuhlypa, ni tip na bnai ban wan sa ïaleh kumno shuh ngi. Ni u snem ban wan ngi sa ïaleh kumno, ni kumne. Phin da kren ïa kita ki jingeh, kin dap beit tang ïa ki jingeh. Phin da ïathuhlypa, ïa na ka snem ban wan ni ka sa sniew kumta ter ter, kan sa sniew namar balei? Phi la ïathuhlypa. Hynrei lada phi ong ha kane ka snem lane ha une u bnai katu ban wan, ngan koit, ngan khiah, ngan bha, ngan miat, ngan kamai, ngan kajih, ngan ïoh nong, ngan pahuh pahai, kan long beit thik kumta kumba phi la kren. Amen. Kumba phi la kren. Ta ka daw ym dei ban ïathuhlypa ïa kaei kaei kaba sniew. Ym dei ban ïathuhlypa ïa kaei kaei kaba sniew, ka bym dei. Namar ka ktien jong U Trai ka ïathuh, ki ktien kiba phi kren ki kylla long shisha. Ta ka daw sa ong, peit nga la ong te. Namar balei? Namar phi la ngeit bad phi la ïathuhlypa da lade, ta ka daw ka la jia shisha, ba ong peit nga la ong ba ka long kumta. Dei na kane ko ki khun ka jong U Blei, nga ong ïa phi, stop lane nai ïathuhlypa lane sangeh noh ban ïathuhlypa ïa kaei kaei ka bym long, kren ïa kaba dei. Amen. Haleluya. Phin ym kren ïa kaba sniew, kren beit ïa kaba bha, kren beit ïa ka koit ka khiah, kren beit ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Ka Baibl ka hikai ïa ngi ba ngin kren, ba ngin ïaid, ym da ka jingïohi hynrei da ka jingngeit. Haleluya. Ngi ïaid beit da ka jingngeit, ym da ka jingïohi. Teng teng ki khmat ki pynsniew. Phi la ïohi shuwa ïa ki jingeh, phi la ïohi shuwa ïa kiei kiei kiban sa jia. Kumta ter ter, bad haba phi ïaid ka jia kumta. Ta ka daw kiba ngeit ïaid da ka jingngeit, ym da ka jingïohi. Haleluya. Kane ka dei ka bynta na ka ktien ka jong U Trai. Phin peit ba u Petros u kren mynne kaba ngi la pule ka ong ba lada uno uno te, lada uno uno u kwah ban ïohi ïa ki sngi babha ha ka jingim jong u lane ka ïing ka sem, ki khun ki kti jong phi, kren ïa ki ktien kiba bha. Amen. Ngan da kren tyngeh ha kane ka sngi, kane ka ktien jong U Blei. Bad nga ngeit kan long ka jinghikai kaba khraw. Peit, ngan ong ïa phi, balei ba ki khun ki kti ki jot ki pait ki para? Balei ba ki khun ki kti kin ym poi kumba phi thrang ma phi ki kmie ki kpa? Ka dei tang na ka daw ba phi ki kmie ki kpa ngim nang ban kren ïa ki ktien kaba ngi dei ban kren. Ki ktien kiba ngi kren ngim nang ban kren, ngi long beit kum kita ki briew ki bym pat tip ïa U Trai, kum kita ki briew ki bym pat ithuh ïa U Trai. Ki ktien kiba ngi kren ngi ïathuh lypa ïa ki khun ïa kaba sniew, ka long sniew beit. Nga shah ïohsngew kaba kham mynshuwa ki briew, ki kmie ki kpa ïa ki khun ki tim da ka sih da ka sang. Ki shah ong kumno? Ah, ka khun ksew. Map ïa nga lada phim pat ïohsngew, mano ba la ïohsngew ïa kata ka ktien? Ha? Rah kti kiba la ïohsngew. Ka khun sniang. To? Rah kti. Peit. Phi la ïathuh lypa ka khun ksew. Ha kawei ka sngi sa long kum u ksew. Phi la ong ka khun sniang. Ha kawei ka sngi sa leh beit kum u sniang. Sa ong pastor ïa duwai lang ïa u khun jong nga u dei kiad kum u sniang. Phi hi phi ong. Kane ka jia shisha. Ta ka daw wei ba ka Baibl ka kren ka jia shisha. U Blei haba u kren ïa ka ktien ka dei ka ktien kaba im. Ta ka daw lada ki kmie ki kpa ki kren ïa kine ki ktien ïa ki khun. Ah, ka khun dakait. Mano ba la ïohsngew ïa kata ka ktien? Ha? Nga shah ïohi hana ïa Lim khun dakait. Khunlung nang rit dakait. Lashai nga leh dakait. Ki ktien kiba ngi kren negative. Uto u khun la long beit, men sa long dakait ha, phan sa long dakait ha, phan sa long sniang, men sa long sniang, phan sa long ksew. Ki ktien kiba ngi kren ki jia beit thik. Ha kaba ngi study ki ktien kiba, ha kaba ngi ïohi ki longïing ruh thik. Amen. Phi ju ïohi kane ka jingshisha, phi peit ki briew jong U Blei. Ïa ki khun jong ki mih na ïing ki bless, ki kyrkhu ïa ki, bad kita ki khun ki long kiba la kyrkhu. Haleluya. Shuwa ba kin thiah, ki pynlong ka jingduwai, ki ïatei, ki ïasyllok. Shuwa ba kin leit bun thiah ki ong, oh, U Jisu un da ryngkat lang phi, ki angel kin da ryngkat lang bad phi. Ka kmie ka nang leit trei. Kita ki khun shisha ki don da ka protect ka jong ki angel jong U Blei. Amen. Ta ka daw ngi jaw dud haba peit ïa ki khun kiwei kiba tipsngi, kiba shakri Blei, kiba ïeit ïa U Blei, namar balei? Ba kine ki kmie ki nang te ban bless ïa ki. Ka Baibl ka ong, lada phi tim, long ba la tim, bad haba phi kyrkhu, long ba la kyrkhu. Ta ka daw une u thylliej, kane ka shyntur ba phi kren ka long beit thik kumta. Amen. Te haba phi la ïathuh lypa ïa kaba sniew, te u long sniew hi. Haleluya. Nga shah ïohi ba bun shisha ki briew. Mynta de lada nga ïohi, nga dei ïohsngew da ka ktien nga ong beit. Mynshuwa de ngam nud ong. Kan myntoi aïu lada u la kylla sniang, la kylla ksew, sa pat duwai de ne em. U la thiah madan, u la thiah surok, myntoi shuh. Namar balei? Ba ngi la dep ïathuh lypa de. La dep aiti sha u Soitan. Ha ka jingshisha ngim dei ban ïakren ïa ka kam Soitan. Ngin ïakren beit ïa ka kam ka jong U Blei. Haleluya. Phi dei ban tip ïa kane ba ki khun ki dei ki jingkyrkhu jong U Blei. Amen. Uba U Blei u ai, ki dei ki jingkyrkhu jong U Blei, ta ka daw burom, ïeit ïa ki, bless ïa ki. Haleluya. Phi ba la don khun don kti phi tip, haba ki khun ki la thiah, hato phim pluh mynsiem? Wat la baroh shi sngi u leh tam sneng, bym kohnguh, hynrei hynda la thiah jai, hato phim jaw ummat ba peit ïa ki? Katno tam U Blei. Tip shu ong, ka sniang ne kumne hi te. Ka ksew. Ka dakaid. Kim dei ban kren kumta. Kita kim dei ki ktien ba ki bangeit ki kren. Kynmaw ba ka dei ka jinghikai ba ka Baibl ka kren bad ba ju ïohi shisha. Wat da ka rta kaba nga la ïaid, nga long katne kumba nga long, nga la ïohi bun ba ki kmie ki kpa ki kren shisha, ki poi sniang, ki poi ksew beit thik. Kawei kaba nga study shisha, ba don ki kmie ki kpa ba ïohsngew para khynnah mynshuwa ki shait khot ksew khot sniang, mynta ki long ksew long sniang beit. Kim nang ban leit jingïaseng, kim nang, ki ktien ki kren ruh, wow, dih kiad kum u sniang shisha te. Ka jingleh kum u ksew bym don jingtip lem. Ka jingdakaid, ka jingrunar shisha, ma balei? Ki kmie ki kpa ki la ïathuh lypa. Ta ka daw nga sa ong ïa phi naduh shisien. Phi kynmaw ne phi lyoh, phi kynmaw ne phi kynmaw shuh. Lada phi kwah ban pynhun ïa ka dei ka jingbitar, ai da la thiah lut ki khun. La leit rung paikhana sa pynjam te thlu paikhana. Bitar marwei wat nai pynsngew ha ki shkor jong ki khun. Amen. Haleluya. Amen. Teng teng ngi pyni da lade ïa ka rukom ka jinglong ka jong ngi ki kmie ki kpa. Ki khun ki la bud nangtu. Nai leh kumtu. Nangno u mih, u mih nangta hi te. Dei na kane ka daw ngin ym lah ban pynbha ba dei shadien. Namar balei? Ba la ïaid kynriang. Haba la kynriang ym lah shuh. Ta ka daw nai kren ïa ki ktien ki bym dei. Kum ma me u sniang. Shu bym ta para ïoh result mo. Jingbit sniang. Kat me sa la shai dei sa long beit kum u sniang. Shisha ba la skul kano kano ruh kum u sniang hi. Khlem pass ong peit. Ma balei la ïathuh lypa. Nga ngeit ka dei ka ktien jong U Trai kaba ngi kren hangne. Da phi ïohsngew ïano ïano wat ym ong sniang, ki dei ki khun kyntang. Haleluya. Ki dei ki khun kiba U Blei u ai. Ka ktien kaba ngi kren ka jia thik. Kynmaw. Wat nym pyllait la pyllait ïa ka ktien. Eh, ïoh, sa lyoh, ka ktien shu kren de. Wei ba la kren ka mong beit. Dei ne em? Ha? Wei ba phi la kren, wat da phi pan map ma kane ruh. La don beit. Dei ne em? Ta ka daw ba nai kren ong, utu ruh khlem ktien suk ba. Don da wei paralok jong ngi uba khlem ktien shisha. Shu riki beit. Shu ïaroh beit, shu mane ma ïa U Blei, ym don daw bad nu bad nu ma Blei. Um ju kren. Amen. Um ju kren. Dang bam ja noh. Bam ja noh. Bam ja ap shuwa. Ap shuwa. Amen. Haleluya. Ta kren beit tang ïa kaba dei, kaba dei. Amen. Ngim dei ban ïathuh lypa ïa kaba sniew. Peit ki ktien kaba ngi kren ka kum na ka kitab Proverb ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 2. Ka dkhot kaba 6, dkhot kaba 2 kaba ong kumne. La rem ïa me da ki ktien ka shyntur jong me. La pynngat ïa me da ki ktien ka shyntur jong me. Peit. La rem ïa me da ki ktien jong me hi. Da phi kren ïa ki ktien kiba dei, phin ïoh ruh ïa kiba dei. Bad da phi kren ïa ki bym dei, ki la long bym dei beit. Namar la ka Baibl ka ong la rem ïa me. Ïa ki ktien kiba phi kren, phi kren kumno? Kumno phi kren? Te ka daw ko ki khun ki jong U Blei, kumba phi kren, kumta kan long. Kumba phi kren te kumta phin ïoh beit. Ta ka daw, hadien ba la ïaid kyndiang phi dam lah shuh ban tan ban pynbha. Ta ka daw, kren beit ïa kaba dei. Haleluya. Haleluya. Wat la ïohi ba u kynriang, wat la ïohi ba um bym dei. Kum ki khun ki jong U Blei kren beit ïa kaba dei bad duwai beit. Ha kawei ka sngi, Trai un tan beit. Pynim. Amen. Haleluya. Kane ka dei ka jinghikai ka ktien ka jong U Blei. Ka da ki ktien la rem ïa phi. Da ki ktien la rem ïa me, bad ïa pha ka ktien ka jong U Blei. Ka ktien kaba phi kren katba mon la long beit thik kumba phi ai bor ïa u Soitan. U Soitan u ap beit ïa ka shyntur jong phi. Phi kren kumno? Mar ba mih na ka shyntur ïa u pynskhem ïa kata. Hato? Shu buh mynta phi. La leit trei baroh shisngi ym ïoh thiah shuh. Ta ka daw phi sngew, la sngew thait, sngew luid ka met. Ni shu pang kata ka sngi, ni shu ktha khlieh. Hangtu, hangtu phi ïohsngew ba ktha shisha ka khlieh, dei ne em? Kiti ki thied snam jong phi ka la ïathuh lypa ba phi pang. Mano ba trei, kata ka jingïatiplem jong phi ka la trei, bad u Soitan ruh u trei. U ap ïa ka shyntur ka jong phi. Khamtam ha ka sngi Sunday. Soitan, ha ka sngi Sunday, u da trei jur shisha. Ha ka sngi Sunday, ynda phi la mut ban leit sha ka jingïaseng, u Soitan u la batai. U la pynsngew ïa kiti ki jingpynsngew ba bun jait. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ïa kane ka bynta da ka ktien Baibl ba u la rem ïa me da u thylliej, da kita ki ktien kiba ngi kren. Ha ka por ba phi ong nga pang, hangtu, hangtu hi kiti ki thied snam jong phi ki la tlot noh shuwa. Bad hangtu phi ïohsngew kiti ki jingpang ha ka met. Lada phi ong nga khlaiñ, phi ïohsngew beit kiti ki jingkhlaiñ. Amen. Haleluya. Ka shah jia beit kumtu. Ka long beit ha ka por ba phi khie thiah mynstep, dei. Barabor ban ïakhlad ïa ka balangket, ani ka eh bha, dei. Ni la kumno kumno dei ban shu thiah beit. Sngewlut ïa ki jingpang ne. Da sngew Blei ni la pang sa ka syngkai, la pang sa ka khlieh, ka kti, ka kjat, la ïoh sngewlut. Soitan ha ni thiah noh mynta ka sngi ni sa leit tai tiew ban wan. Ni batai batai ma balei. Phi la ïathuh lypa. Ni imat lashai nga sngew kumba shu thait dong nga. Lashai Soitan un bat beit khak, phin ym ïoh lait. Namar balei la ïathuh lypa. Kumba phi kren te kumta kan long. Baibl ka ong kumba phi kren te kumta kan long. Te ki ktien kiba phi kren ki jia long thik kumba phi la kren. Dei na kane ka daw ko ki khun jong U Blei ngim dei ban ïathuh lypa ïa kata kaba sniew. Amen. Ngim dei ban ïathuh lypa ïa kata kaba sniew, kren beit ïa kaba bha. Kren beit ïa kaba bha. Amen. Ngan long ba la koit ba la khiah, ki khun jong nga kin koit kin khiah, kin stad kin shemphang. Amen. Haba phi kren kumta phin ïohi ïa ka jingkyrkhu ka jong U Trai. Sa kawei kaba ju ïohsngew ki briew ka jong kumne. Da leh kano kano ka kam ni ïap. Eh? Kato ka ktien teng teng ngi la shu ïa pynbud, hynrei pat de u ïoh u Soitan. Phi da leh kano kano ni ïap. Da pang la ot beit ïap, phin ïap sha. Ka Baibl ka ong wat nym ong ïap, ong nga im. Haleluya. Peit ka ktien jong U Trai ka ong kumno na ka kitab Salm ka nambar kaba 118 ka dkhot kaba 17 ka kren bad ka ong kumne. 118 ka dkhot kaba 17 ka kren bad ka ong kumne. Ngan ym ïap, hynrei ngan im. Amen. Une u nongrwai ka dei ka Salm ong ngan ym ïap, hynrei ngan im bad ngan pynbna ïa ki jingleh U Trai. Ngin ym ong ba nga ïap. Phin ym ïap. Da phi ong nga ïap, phi ïap shisha. Namar balei? Phi la ïathuh lypa. Ki ktien ba phi kren ki long thik. Namar ba ka Baibl ka hikai bad ka ïathuh ïa ngi. Dei na kane ka daw kren beit ïa ki ktien kiba dei. Amen. Da phi sngew kumba ni, sngew la thar kaba ni, ani, sngew kumba la shah shuh beit. Nga im, ngan im, nga im. Haleluya. Kato ka jingrwai kaba ong, ong kumno to, ong iba? I will live, I will not die. Nai? Ngan im, ngan ym ïap, pynbna ïa ka jingjop ka jong U Trai. Haleluya. Ka dei ka briew ka jong U Blei kaba shna, ka dei ka jingrwai ka don ka jingpang kansar. Haba leit phah scanning, leit X-ray, la paw ba la pyut, namar ba ka rwai tyngeh ïaroh ïa U Blei. Ki doktor ong phin im sa tang 6 bnai, kumta phin sa ïap noh. Mar ha kita ki 6 bnai ba ka la ïoh kata ka declaration na ki doktor ba kan sa ïap noh, ka ïoh ka pang kansar. Kane ka briew jong U Blei ka wan ha ïing, ka ong nga dei ka briew jong U Blei. Haleluya. Ta ka daw ka thoh kane ka jingrwai na kane ka Salm ka nambar 118 dkhot ba 17. Ka ong ngan ym ïap, ngan im bad ngan ïa pynbna ba U Jisu u dei U Blei jong nga. Haleluya. Ha kata ka sngi ba ong doktor phin sa ïap, Ka leit rwai studio. Ka ïeng ne ka jingrwai bad haduh mynta ka im, ka ïaroh ïa U Trai. Amen. Da phi ong kumba ong da doktor phi ïap. La ïap. Namar ka jingïatip, kane ka jingïatip lem jong u briew ka trei beit te, ka jingmut jong u briew te. Shu bun ong ïa phi ne. Phi leit, phi dang eh kumto mo. Teng teng de. Da don jingpang ne eh ha kine ki bynta te. Ryndang. Ka jingmut ïa phi, ai. Ïoh pang sniew man. Ki ong beit pang sniew ki briew. Baroh ka jingpang ka sniew. Ki ong beit pang sniew, pang kansar te. Pang sniew ne. Da leit phah check. Da ong doktor. Ngi pang kansar. Hangto hi la tlot, hangto hi la ani ym don bor shuh hangto hi. Da ong pang kansar te. Dang pat pynbna ruh ba phin sa ïap noh ruh mut hangto hi la mar la tip beit, oh ïoh i synduk sa ïap noh. Balei ka treikam ïa ka jingmut i pyrkhat. Bad man ka sngi ap beit ong doktor sa hynriew bnai te. Ni la jan, la jan, la jan ïap sha. Phi ïohi, hynrei da phi tip ïa ka ktien ka jong U Blei. Ngan ym ïap, ngan im. Lada ka dei ïa nga ba ngan khlad na ka pyrthei, hynrei ngan ym ïap. Ba ïap kren beit ïa u briew bym pat kylla kaba mut. Amen. Namar u briew ba la kylla ba mut ba la pdiang U Trai un ym ïap shuh, ïohthiah ka Baibl. Haleluya. Bad ha ka sngi kaba U Trai un wan un khie biang. Hynrei ïa u briew u bym pat kylla ba mut u la ïap, te u la ïap beit. U ïap hei, ha dujok ding. Ta ka daw ngim dei ban ïathuh lypa ïa ki ktien kiba long negative. Amen. Sa kawei ka sngi ngi ïathiah lang bad uwei u paralok. Baroh u shakri jong U Trai ngi ïathiah lang. U pang dei, ma ngi ïasah lang. La khluit beit tur kata ka met jong u, la tap ka jaiñ la khluit. Nga ïathiah, ngi ïathiah lang ha ka jingthiah. Nga tyngkhuh ïa u, kum dei ïa u. Oh, kata ka jingkhluit beit kum ka ding tar. Nga ong, ani bro phi shitom ne? Ong em. Ong ani shitom kata. Em, ngam shitom. Ong ani khluit, ong em, don mynsiem jong U Blei te. Haleluya. Bad u khie lashai. Khlem lei lei shisha namar balei? U khlem ai daw ïa ka jingpang khyndiat. Haleluya. Ta ka daw wat ym ai daw ïa ka jingpang. Da phi shu ong em lei lei. Shu ïoh bam ja palat mine. Haleluya. Nai ai daw ïa ka jingpang, da phi kren ïa ka jingpang, ka jingpang kan ïoh bor. Amen. Ha kaba ngi ngeit ha U Blei, U Blei u trei pynkhia. Phi da pynsngap ïa kato ka jingpang, ïa kata ka jingsuh jingthar. Sa tang ban shim kaba lyngkot thiah na tong ai um ïa nga, ai ja ïa nga, tang kumta hi. Dei ne em? Ta ka daw ngi dei ban pynbna beit. Kham khraw ka kyrteng ka jong U Trai ban ïa kane ka jingpang. Haleluya. Amen. Jisu, u Ïoannis u kren ha ka shithi ka jong u kaba nyngkong, ka lynnong kaba 4, dkhot kaba 4, u ong kham khraw uta uba bat phi ban ïa uta uba ïaleh ïa phi. Amen. Kham khraw u Jisu Khrist. Ta ka daw ym dei ban kyntiew ïa kiti ki jingeh, ïa kiti ki jingpang ha ka met. Da phi kyntiew, da phi ïakren ïa kitu em ka ïoh bor bha. Ïoh bor bha. Ynda ka ïoh bor kan ym mih shuh. Da phi beh ruh kan ym mih shuh. Bun ki briew kaba ngi ïa shakri U Trai ngi lap shibun. Ki briew ba ïeit bha ïa ki jingtlot, ïa ki jingpang kumto, da beh ha kawei ka sngi ruh ym mih shuh, ma balei u la ïoh. Ta ka daw ngim dei ban ai lad, ngim dei ban kren negative, kren beit ïa kaba dei. Haleluya. Amen. Ka don kawei ka kong ba phone, pastor. Ni te phi, mynta la shi bnai shu suh beit te phi, check, check, check nangne. Ryndang dang nguid biang, ni ym shu shitom bha te phi. Ni nga syier te phi, pastor. Nga balei u syier. Ni imat ni ki jingpang sniew phi. Ni ngam nud leit phah test te phi namar ïoh kit ong te nga ïap syndon, nga ong. Nga ong nga ym don jingpang sniew baroh, ka jyrhoh ruh ka dei jingpang sniew hi. Amen. Phi tip kaei, kaei kaba jia. Sngewsih ita i kong. Namar i la ïa ïathuh lypa, phah test, i leit hana sha Guwahati. Leit phah test, mar ba test. Oh. Third stage hana, ui tau. Third stage ne, ui tau jingpang te hana. Cancer shisha. Phone ïa nga. Nga la ong ïa phi. Ni cancer te. Ïa mynta. Pat ïap ruh la ïa ïap lypa te. Kita i bahaïing ruh la ïa ïap, ïohi ta report ong doktor ma ïoh pang cancer hana. Ong ita i kong, phi lah biang. Ym long kren shuh, non te ka kren shuh ma nga, ym lah ïam te. Hi, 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 ym long kong, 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 ym ïohsngew shuh ïa nga. Nga hangto hi nga don hangne kamra. Nga ai loudspeaker hangto haduh i da lah ïam slem ong. Ta phi lah dep ïam kong. Da dep ïam i song to. Kham khraw Jisu ne kham khraw cancer ne. Ma kane ruh. Kren ïa ka ktien ka jong U Blei. I la wan duwai hangne, mynta i la khiah. Haleluya. I ym ïohsngew shuh. Hana leit phah test hadien, hadien ar bnai na. Ong doktor, heh? Khot biang ïa kiwei. Heh? Kumno? Bakla ne ngi ïa ka sngi. Ngi ko bakla ne. Ki leh lehraiñ ki da ki doktor. Ki ong bakla, khlem bakla ne U Blei pynkhiah. Haleluya. Phi ïathuh lypa, ko ong ïa i kong phim lin kong. Phi ïathuh lypa te. Ha ka jaka ba ka jngai ba ruh phi la ïathuh lypa long kaba, wan hajan jan, wan cancer, wan, wan, ka wan shisha. Ta ka daw ka Baibl ka ong beh, ha beh te. Phi ïathuh lypa, phi leit ïakren sha ka tang ne. Phi i u briew ba smat ban ïakren football, u ïeit football. Briew ba ïa smat bha ma ïakren shaphang ki briew, uta u dei briew ba lorni, kynmaw ha kane kawei mo ka jingshisha. Phi lap lano lano, u briew lane ka briew ba smat bha ban ïakren shaphang kiwei. Ba ïathuh khana nga ïakynduh ïa uta, nga ïaleh kumta, nga ïakynduh uta. To tip uta u dei u briew lane kata ka dei kaba lorni. Haleluya. Namar balei? Ba peit beit ïa kiwei. Briew ki ong ïa nga ba thngiang ne sarong bha. Ïa jong ti nga ïoh beit kum sniang, ïaid beit. Ka thait. Amen. Suk bha. Dei kynduh dum. Teng teng ki bat beit khui ïa nga. Pule shi dei ong ta mo. Shi kren noh ki jong tu. Wei u briew jong U Blei u ong tang ïa kaba bha ruh ngim lah kren, balei ngi ïakren ïa kaba sniew. Amen. Kren ïa kaba bha. Haleluya. Ta ka daw da phi ïakren ïa kano kano phi kren bad phi dei ba phi long kumta. U briew ba kren barabor shaphang ka jingtlot dei ba u tlot ïa lade. Phi lap ïa kata. Ta ka daw ki khun ka jong U Blei, ngin ai kren ïa kata, kren beit ïa ka jingkhraw ka jong U Blei. Da phi tlot ruh ong nga tip U Jisu u la ïap namar jong nga. Haleluya. Wat phin long kiba khlaiñ, ka Baibl ka ong kumno? Ai kiba tlot ki ong nga khlaiñ. Amen. Ta ka daw ngi dei ban long kiba khlaiñ. Lada phi ong nga tlot, teng teng ne shim program ruh. Nga ka nongpop, ngi ba bieit, ngi ba them, ngi sa leh kumno. Teng teng shim kabu man hani. Jai tu pule Baibl ai program shiteng snem ruh, da la dei da ka por. Nga khlem ïoh pynkhreh sngewsih la mut ïeng tu. Sa ïohsngew ne em? La ai program shiteng snem sa ïoh kren ïoh program da la ïeng tu. Nga khlem ïoh pynkhreh bha ïa kane ka program ngan kren ne ka kren. La dei ba ong shong noh ta. Kren kito kiba lah. Ïathuh lypa ïa katu sa sngap noh shuh mano dei ne em? Ha? Haleluya. Ym dei ba ngi sarong hynrei pat dei ngi ïathuh lypa ïa ka jingtlot te sa sngap kumno ka ïa ba tlot. Dei ne em? Haleluya. Lada U Jisu u ong, hai Petros nga dang don bor ïa me. Ngi sa leh kumno? Sa khot, balei khot ïa ki synran? Wan sha nga. Ym ju pyni ka jingtlot. Haleluya. Amen. Ka Baibl ka dap tang da ka nuksa shi lynter. Amen. Dei na kane ka daw U Jisu u ong beit wan ha nga. Haleluya. Wat ha ka diengphna la sah ka snam ka tuid ka met ka jong u, ong utu u daka ka diengphna. Ah, kynmaw lem ïa nga, u ong ym donkam lashai shi, mynta me men long lem bad nga paradise. Haleluya. Skhem beit. Amen. Ta ka daw haba U Jisu U Blei uba nga ma phi ngi ïeit, to ngin kren kumta. Ym dei ba ngin kren negative. Amen. Lada phi kren negative ka long negative beit. Kumba phi kren kumta kan long. Amen. Ta ka daw kynmaw ba ïa ka jingim jong phi wat nym ïathuh lypa. Wat nym kren ïa ka bym dei, kren beit ïa kaba dei. Amen. Haba phi ïashim bynta ruh, ym dei ban ju ïathuh lypa da ka jingtlot. Thuh lypa beit ba U Blei u khraw. Ynda phi ïathuh lypa jingtlot pynkhreh ka mut ka shong ba phi mut kren da ka bor lade. Ne, ynda ïathoh, ngan da la ïoh khreh bha ngan da thoh ar lai saw paper. Ngan sa shu pule em. Ban kren ka ktien jong U Blei ban ïashim bynta ka shong katno phi ïajan bad U Blei. Amen. Te na kane ka daw ngim dei ban ïathuh lypa ïa ka jingtlot. Amen. Ym dei ban long biang kumta ban ïathuh ïa ka jingtlot. Ai nga ka nongpop. Teng teng da duwai ruh ni shu thiang la shu bang bha rukom duwai shu bit conclusion. Sngew ïa ka jingduwai ka nongpop. Anau. Ka Baibl ka ong shithi jong Gospel Ïoannis lynnong ba 9 dkhot kaba 31, U Blei un ym ïohsngew ïa ka jingduwai jong u nongpop. Amen. Ym dei ba ong ma nga. Da nongpop ngi hap ban kylla ba mut noh. Amen. Ym dei u ktien sngewrit uta u kyntien sngew ïa ka jingduwai u shakri lane ka shakri nongpop. Teng teng ngi pyndonkam ïa ki dei ki ktien, ngi nang mut ba ngi sngewrit kein. Hynrei pat dei ha U Blei u ong, kata te me nongpop. Tong da pule. Haleluya. Ïoh phi shu ong ba. Ngin da pule ka ktien ka jong U Blei, baroh ka don ka ktien jong U Blei. Gospel ka jong u Ïoannis. Ka lynnong kaba 9, da pule. Ngin ïa pule lang hangne, ka lynnong kaba 9 ka dkhot kaba 31 kaba ong kumne. Hynrei ngi ïa tip biang ba U Blei um sngew ïa kiba pop. Ngi tip biang ba U Blei um sngew ïa kiba pop. Amen. Kaba ong kumne, hynrei lada uno uno ruh u long uba mane ïa U Blei bad uba leh ïa ka mon jong u, ïa uta kein u sngew. U Blei un ym sngew ïa u nongpop. Lada u leh hok. Ïoh phi sa sngewthuh bakla shibit, peit bha shane ngan pynshai ïa phi. U Blei u sngew ïa ka jingduwai jong u nongpop lada u ïam u kylla ba mut. Amen. Lada phi ong, A Blei nga la leh pop, map noh ïa ki pop jong nga. U Blei u ong, wan sha nga khun, ngan pynkhuid. Hynrei da phi leh don ryngkat ka pop baroh shi taïew leh pop shikhung leh ïa nga tu. A Blei nga ainguh ïa me ha kane ka sngi. Shibit la conclusion, sngew jingduwai u shakri nongpop jong me. U Blei u ong kata te mem long. Blei um ïohsngew namar ka Baibl ka kren. Haleluya. Amen. Kane ka dei ka jingshisha ka ktien ka jong U Blei. Ngi dei ban tip ïa kaei ba ka Baibl ka kren ïa ngi. Teng teng kita ki ktien kiba ngi kam ba nga dei u nongpop. Shisha phi dei u nongpop. Phi dei u nongpop. Ta ka daw lada ngi sngewthuh ba ngi dei u nongpop, kylla noh kein. Dei? Kylla noh, phai noh sha U Trai. Amen. Ta ka daw ki shait kren ïa kane ka ktien ïa ki briew kiba don ka jingngeit ha U Blei ki ong beit sarong. Namar u briew uba la kylla ba mut, uba la phai ha U Blei um ju kren negative, ta ka daw u ong beit sarong. Haleluya. Namar balei? Da ong phi pang, em pang. Ta ka daw ngim dei ban kren negative, kren beit ba long positive. Haleluya. Kumba phi kren kumta kan long. Amen. Phi ïohi don bun ki briew ki jong U Blei ki nuksa na ka ktien ka jong U Trai. Ta ka daw ngi donkam ban kren beit ïa kaba long kaba dei. Ngam lah kren, nga sa bteng biang sa sngi Blei mynban. Ma, ïa ka dei kajuh ki nang don ki point kiba kongsan hangne ba phin ïohi bad phin long ka jingkyrkhu ïa kiwei. Amen. Kane kaba nga kren ka long practical kaba man ka sngi kaba phi ïaid. Amen. Phi ju ïakynduh, phi ju ïashem, ta ka daw nga kwah ba kane ka ktien jong U Blei kan long ka jingkyrkhu. Nga tip ba bun ki briew teng teng ki duk, teng teng ki tlot, teng teng ki shah rem ki shah jop, dei tak namar ba ngim nang ban kren ïa ki ktien. Amen. Haleluya. Ha jingshisha la dei kumto kaba phi ju leit ïit ne. Shuwa phi leit jingleit, dei ne em? Shuwa phi leit jingleit, phi leit ïit, phi peit, phi la i kaba tip top, phi sa mih na ïing, dei ne em? Ngi dei ban long kumto. Haleluya. Ngim dei ban ong, leit ïit, sngewdur, ai mih itu. Ym ju don u briew ba kumto ïa lade ne. Haba u mih na ka ïit u long fresh beit. Haleluya. U mih kam ngam don shuh. Amen. Bad u mih u stai beit ïa lade. Amen. Haleluya. Trai ngi kyrkhu, tang leit ban ïa ïeng lang, leit ban ïa ainguh lang ïa U Trai kane ka por.